Assistant General Secretary jangka All Primary School Teachers Association. Kumka association hadin mengilayo eka discussion paper ngilaya puli yaka but ngilawan ru neki hakador jangki proposal ngilawan ki queries for clarification kabang ngilai ngila submit ke department concern sha isa Vijay Kumar Mantri ru ringim shimyo eka nu juba ti benda kasi habang iya kendru but i ngilawan biang so ki few questions lagi bangin sa share but kiru but ngilai hei but ka e juba ka ba ilayo but bangiyo na i galong ba iong bangi klempat yatai ba halor ka MEG but nanggi siya kaman ki ong bangin sa puling sa yatay ba but kinsa call ru yangi but ki ong shwa ban implement ru ka MEG ki ong ba kin call ya ka consultative meeting hapadeng ki department ki jongki but nang taro kinsa khot ya ki association jungi bakher bangin yang consult shwa ba kin implement ya ka MEG isor unta iong ba iklam pat yatay ba halor ka MEG but iong ba ngiklam pat la ban ayo ko juba ko bakliya halor ka MEG but nangi siya man iong kasadan ka consultative meeting ka ba in court yang iki association ru ban ya discuss but shwa ban implement ya kanu in shim ya ka rai jungi kung ki association